Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kawai ka Ïing kala syak bam singam ha ka ding ka balaklang pa ha Ladthadlaboh Jowai kapadan hadian ka office and e-line. Kani ka jingja kala jaha ka por kumbahan riu bajia jan miet ha ka sengi ublay. Kani ka Ïing ka day ka Ïing try jong ka kong linet lalu mat bala syong wai do ka kong marpi kat du barek. Ha kani ka jingja amdan kanu ka jingja bas ngosi lat no ka jingdu no e baro ki jingdan jing em ki kot ki sla badan kam bat ki we ki tiar gitar bakordor. Habaya kanan bakokong mapi kat duk bare kalaya thuk bah kapor ja kani ke jingja maka ringkat bat sangwat ki kuan ki bedang rin kim dan hayeng ki lek ka shing kiau ya kadau ka jing pluk ding empat laban pentik kena haduk mentah. Hay ni yung ni sai vim em Hima em kum kas mai udah jadi dong gi ih desap Injung Jowai tu medang ni lah tu. Ada anak. oh ni tu siap cok apa duit Satu.